Kakur binong na themri bhoi lembak ki pai pa klei mi rinti ha ka jan mi jong ka santarik ujimang ban penlong da ka jing thang momati ha khamat ka nong po shopping complex kum ka dak ban pen pawe ka jing snowsi halor ka jing du no e ka minsim jong ka thei samla ka walinda binong bam kwai dwar ublei ka balaklat no na ka slapar thei ha ka jaka puli jong ka ha Modi University Rajasthan min ha ka atmnyew tarik uyayong la sakhiru baki pai pa ki lara plakat bala tho dak ban dawai ka hok na ka ta ka jing klat jong ka samla walinda binong hakani ka jan miet lawan ban senran lang da ka seng HNYF kanong po area women association ki seng samla bat ki pai ba jong ka themri boy balapin sawai ka sur bade ban thokit binya halor kini ka jing klat bakindit ka te ka samla khnang ban pau ki jing shisha Nero today. Nero today. Nero today. Namar balai ki rithor ki sim kabu ingi. Namar balai kumbalong sikmat. Bangim sutu, bangim siampang. Ngisno bangi kuat. Hendak kiwai di kisniu. Wat ju shane akulmar. Lada pisne akulmar. Jai ga ega basniu. Tanah kata kadang wa kentui pi ki kun samla. Banang ne sikmat. Dan ki kimi ki paro ba pidai bendan kataka. Collective responsibility. Ada pipa omdei tang sabar wat hane hasilong atau jungiru. Ladang imdon kataka. Jingkit kli haing asem kamut ke jaga ege basniu ya ki kun ki jungi. Tanah kata kadang wa kerpat ipi. Panang ne sikmat tong ilong ki bapengor habang ipa ya ki. Kane ka kubur kam dei tang hane nong po. Kane ka bang akran kam dei hindring akran in general kamut apo ka jelai bor gawe. Kum ki kimi ki pa habang ki pa ki kun sabar sa jangai ba nalaing lasem ki dei bandon ka jing kli ban tip banya kenapa kum ki ne ki jing jag basusi kinom jashu hadin pun. Tengam kwa ban sim sibun ki tin ha kane ka janmet ta kane ka janmet tong ini pelong ke jing duai ke pekerpang nak ke bajar-jar nak ke men sim jong i walanda binong bai nio ek tai jing thai mem jukut bat kum jur ngin duai kerpang nam ta kaing ke sem uji balamat ik ne jing jabu susi bai nio ek jing tengan kenang ba blei trekan rat unang kerku kerdo ya kaing ke sem jing i ba kedang bit dang beng ta ka ju ke peru akane ke per kum ke message ke bangi ngi pa sya ke sarkar lana sikibor ki bahalor bakin sim kia halor jung kene kam nganong epi we demand justice for Wilinda Binong. Nganong we demand Binong justice for Wilinda Binong. We demand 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 Justice for Wilinda Binong. Kublai Shibun. Bat nakabangila yo robani kendu ya ipa jong i ha kabangila le sayeng jong i ha hi hamarngar ha katuka lai putarik la dang bakla nila le bani kendu ipa jong i nila yo sngow ya ka kubor ka pasmusi ka ba mai ila batay kumno ikun jong i lakhlak no kalong ka ka ba smusi bat ka ba pendiaw ya kikimi kikpa kibala du no ya kane ka mensim ka bakordor jong ikun ba i jong ki ha ka ba ikun jong i la le changที่ชาราสถานอมบันเล็กกายบันเล็กช่างทรงบาเฮนรีอิลิวัตจิงสตาร์ที่เฮนรีกาคูบอร์กับบาสมุสีกุมบาอีปาจงอีลาบัตไตลายทุบากาจิงคลัดโนจงอีวาลินดาบินองกัมเดย์กับบาเดย์กุมบาหินมีองมอบาอินคลัดเฮนรีนักเลี้ยงจงกยิงกีอาร์ตเตียนเตnga hang ni kum kawin na kilong kami ngi sokya si shai kini ki jingja ni iba ki kun samla jungi ki balik pule la ni ki balik tre sha ki we ki state dang mentashi sinem dunai la dang bakla la don ru iwe samla ibalik tre sedel hiru
kaja hakani kerukom hi te hakani kapor namar hang ni nga ingi don bun ki kun samla bat ki kimi ki kpa tengah kerpat ya bamangi ki kimi ki kpa bat ma pi ki kun samla ru haba pilek ban pule lan ni pilek trei sabar sngu bah ban dalong pikir di ban long ki basian namar ba barabor hi ki priu sabar jong ka state jong i nga i ba yang i ki not is ki kam anong kumno ki kam hengpo mo look down ki ang day te ba namar ba ngilong simple palat te ngakarpat ikikimi ki kepala dadon ki kun jong pi si kun samla kham tam ki kan thei ki balik bule lan ni ki balik trei sabar jong ka state ke jong i di ban hikai ki di ban ong ki bakin di ban long ki basian namar ba kindon sibun ki basim kabu ya ka jinglong sida jong ki kun ki kiti ki jongi nginom kwa suba kum kini ki jingja kinja biang ya ki wei pat ki long yeng bat nakaliang jongi kum kilong kami jong kanong po area women welfare association ni susi hadu kata-kata bat ni sodiaw ya kini ke jingja hakitu ki sngi mars nyatip ngila penlong ke jingyalang ka ba katok nengut naki dokot ki jongi rengkat bat ikong bela ibadai i advisor jongi tingi la sngodei ban penrem lada dei sisa kum ba batai ki bahayeng ba kajing klat jong i kam dei ka ba ila klat da kajing pang kajing sitom henrei kadon ke e salendet tingi nakaliang jongi kilong kebir ngi kerpat ba ya ka sarkar Meghalaya jongi bat kumcur ya ka sarkar Rajasthan bakin inquiry bahaya kanika case ke jong i knang ba ini i lawinda binong inyo ya ka hok